ha kane ka por, ha kane ka channel jong nga. Te paralok, hadien katto katne ka por nga la ïai pyrshang ban lap ïa ki videos jong nga naduh mynnin hi ba ym ïohsngew shuh ki ba nga kren ha ka YouTube channel jong nga, ïa ki videos jong nga. Te ngan batai ha kane ka por kumno ba phin ïoh, phin lah ban ïohsngew ïa ka sur ha ka video jong nga, namar ba ka don ka jingthut ha ka setting khyndiat. Te ha kane ka por paralok nga kwah ban batai ban hikai ïa ki viewers jong nga, ïa ki subscriber, ïa ki paralok parajor jong nga ha kane ka por. Te peit, don ki videos ki bym wan sur mo, a bun bha ba nga la delete. Hynrei katba nga upload ngi ïohsngew kumjuh shi kumjuh, ngi ïohsngew da ka sur. Te peit ïa kane ka video, hap click hangne hapoh setting. Hap click hangne mo. Phi ïa video jong nga, hap click hangne setting. Sa leh hangne audio track. Te sa ñion hangne. Sa ñion ha kine mo. Ha kine ki, tip nga la kum bakla setting kumno re. Oh, li. Ngi i dei. Mo. Mo, pynkhih khyndiat. Buli mynta. Peit. Ngan pyni naduh ba sdang mo, ngan pyni naduh ba sdang mo. Hap bat artat ïa ka phone ruh. Bym ïohsngew ïa ka sur ki, la bun bha ki video ba sngewtynnat sngewtynnat ba nga la upload, la kum delete. Te ne setting em phi la ñion em hangne. Peit ne kyndong setting. Da kino kino video namar ba la mih ka features ba thymmai em. Te kaba pynkulmar bha ïa ki YouTubers. Khamtam nga mo ym da kham tip bha. Te hap ñion ne setting, hangne kyndong. Te la ñion em, mih ne em auto track. Sa ñion hangne hapoh track, auto track mo. Te sa ai hangne hapoh Indonesia ne ka, ne nga la bakla. Nga dei Indian nga la ai ban Indonesia te. Original audio. Kam kai bha. Tip nga la bakla kumno re. Te ngan sa ïai pynbeit namar mynta te dang dei ka features thymmai ba la pynmih da ka YouTube. Te nga dang kulmar bha te phi. Ani naduh mynne ngam nang ïohthiah ngam nang ïohdem. Tension ba ri sngew balei kumne ki paralok parajor la ïa comment. Ym ïohsngew ïa kata ka sur ka dur. Jynjar bha mo. Te nga peit don jong kiwei ruh kiba dang thymmai kum nga. Pat da tip bha. Te sa leh noh kumta mo. Paralok da phim ïohsngew ïa ki sur ki dur. Te sa ñion na kane ka features mo. Where are you from? I am from Shillong only. From Meghalaya. Ïohsngew mo paralok. Peit. Da phim ïohsngew phi, da phi kwah phim sngewthuh ruh em da kwah ba phin sngap da ka ktien Khasi, ktien Khasi pat don re tharai dam bakla nga ktien Phareng. Shu buh phi sngewthuh ktien Phareng phim sngewthuh re ka ktien Hindi. Te phi lah ban buh ha ka setting. Ñion nangne na kyndong hapoh setting. Ñion shuwa hangne hapoh video. Ñion shuwa hangne video te kan sa poi katu ka setting. Nangne kyndong. Di. Peit ngan pyni mo. Peit ne kyndong te don kine ki features kiba mih hangne hapoh. Sa ñion phi lah ban jied da ktien Phareng ne phi lah ban jied da ktien ïa u ruh katba phi sngewthuh mo. Sa leh kumta mo paralok. Namar nga la ïai leh slem bha. Ban lap ban tip nga leh delete shi delete ani. Tha maloi nga ong balei kumta ka jia ïa u kumta mo ïoh bakla kane ki speaker nga ne kumno ne. Aw kulmar khlieh bha phi. Te nga la peit nga la wad ha ki YouTube kumne kumtai te ngan sa lap kein. Ba dei ba hap leh kumta. Da phim ïohsngew ki sur ki dur. Te da phi kwah ban ïohsngew da kiwei ki jait ktien ruh, shu buh phim sngewthuh ïa katu ka ktien, te phi lah ban shu leh dubbing. Kawei ka liang ka suk eh. Ka best mo da phim sngewthuh kwah ban peit. Phi kwah ban sngap, phi kwah ban sngewthuh, phi da dubbing nangtu phi lah ban jied ïa ki ktien ki bun jait ki ktien mo kan ka YouTube ki la provide. Te tang kumta hi paralok. Sa nang ïai. Te. Ani tension sha. Namar ba nga la trei shitom mo. Sien ba la trei shitom dang long khaw te tension hi. Te mynta. Kiba pat tip te nga shu kwah ha kane ka por ban pyntip. Da phim lum jingshai. Nga ruh nga mad kumjuh. Thank you ki video kiba la release ar sngi mynshuwa dang long ne em ban leh. Hooid, ka long beit. Ka long beit. Leit beit te ban pynduh noh ïa kane ka dubbing, auto dubbing em. Ngan shu pyni mo. Leit hapoh YT Studio, namar ha kane ka phone ym long. Ha kane ka phone ngam don YouTube re te. Leit ha, leit da phi kwah ban pynduh noh ïa kane em. Shu buh phi dei YouTuber phi kwah ban pynduh noh ïa kane ka dubbing. Leit hapoh YT Studio, ha ka desktop, da la leit hapoh desktop. Peit wei ar la nion ne ma desktop, na desktop leit hapoh setting. Don hapoh duh, da phi leit hapoh desktop jong ka YT Studio em, hangne hapoh duh ka don ka setting. Te da la phi leit ha setting, te sa nion wei ar ba lai mo, kan don general, manual kumta hi, ha u ba lai, ka dei ka don ka ban disable ïa kane ka auto dubbing. Te sa nion hangto, te phin poi biang sa kawei ka features hapdeng. Te ha, wei, kumno ngan batai kulom rumdar. Namar ha kane ka phone don YouTube re. Te ngan sa shna biang da kawei ka video ba kumno pyn disable noh kine ki. Peit teng teng ngi thep ngi upload video ne. Da la upload video em, ngi thoh da ka Khasi em ïa katu ka subtitle, ka mih pynban da ka phareng. Te ban pynduh ïa katu ruh hap leit hapoh YT Studio. Leit hapoh YT Studio ïa, leit ha setting, na setting pat ngin sa poi ha kitu ki bynta, ngan sa shna biang kawei ka video. Namar ha kane ka mobile jong nga ym don YouTube. Te donkam hi kiba la leh YouTube, la download ïa ka YT Studio. Te sa leh kumta. Te ki briew bym tip, bym tip te ïa ki video jong ngi te ki bym tip te ym lah ban peit, ym nang ban peit. Namar hap leit hangtu setting, hangtu ha video hi, shu nion beit ha ka video, da la nion video la mih ka setting, na ka setting pat de phin sa lah ban jied ïa ki ktien, kaei ka ktien hi phi kwah ban sngap. Phi kwah ban sngap da ka phareng ne, da ka Hindi ne, da kiwei kiwei ktien ruh. Phi lah ban jied ha katu mo. Te tang kumta hi paralok. Phi dang ïa leh aïu ha kane ka por. Dang ïa bun kam ne, dang ïa thiah ne, dang ïa dep bam ne. Ïa leh paralok. Phi ïohsngew ïa mynta ka sur nga, nga tharai phi ïohsngew. Phi ïa khlaiñ ne em baroh. La sngewthuh em kaei ba nga batai. Ba kitu ki paralok kiba dang wan mynta pat ïohsngew pat tip te sa nang ïa peit naduh ba sdang mo kaei ba nga la batai, kaei ba nga la kren mo. Nahit, Nahit, Nihit. Nihit Nisha 983. Ni, Nahit, Nahit. Kumno Nahit? How are you, Nahit? How are you? Ka dur pus dur kumne ne. Kumne ne mo. Ya kumno? Ya khlaiñ ne em. हाय to bye bye मेरे सपना की दुनिया ne. Teng ruh tynnat ba. मेरे सपना की दुनिया na. Hooid, baroh hi ki don ki sapna ki duniya. Everyone has their own dream in this world, mo. We have our own dream. Tangba hap dream da peit kein. Ym dei close your eyes, by close your eyes. Ngi hap da phohsniew da kaba peit em, ka urlong hi. Da ngi phohsniew da kaba thiah te lano lano ruh kan ym poi sha ka thong. Nahit Nisha. Te mano mano ba la ju jah teng kum nga mo. Ba da ngi upload video ki jah noh ki sound. Ine Bah Dominic ruh phin sa ngat hi, pat poi re tharai ha phi ka features, ha nga te la poi ha ka YouTube. Ba da nga upload video em ka jah la ka jah ka sur. Te nga dang ïaleh. Te lada ha ki video jong nga da phim ïohsngew ka sur sa leit ha setting mo. Ñion beit ha ka video hi, ka video ba phi peit. Mo shu ñion kan wan ka setting. Te sa jied hi nangto ki language, ka language, ki ktien ba phi kwah ban sngap. Mo, are you clear? Are you clear? Kumno Bah Dominic? Kumno phi long? Blue, please, blue, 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 please. Okay, boss. Thank you, boss. Thank you too. Sa leh kumta mo. Bah Dominic, phi YouTuber? Phi YouTuber da kynmaw lypa. Shuwa ban upload video, da setting bha shuwa. Namar ki la bun ki features mynta, ki YouTube ka la pynmih ki la buh beit da ki AI, ym leh shuh da ki briew. Mynshuwa te ha ki YouTube ki don da ki office, ki da ap ki briew, ki da check da ki briew, copyright ne ym copyright. Mynta te la buh beit da ka AI. Tang shu lap bakla tuk tak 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 mon. La shah bret. La shah bret ha dustbin ki videos. Na kata ka daw, ka best part em ban, ka bha ban leh live. Tangba ka live te ba kham jynjar hi pat. Bym nang ktien, bym don nia, bym don ei ban batai, te ka live te kham jynjar ban kamai pisa na ka YouTube. Tang kiba leh live em, ym ju don ki copyright, ym ju don kine kitai te. Ym ju don kam ban bun kam, ban add, ban mo, editing ki jingrwai, ei, ban wad ki shu kren beit, shu pyni beit, la dep la biang. Hynrei ha kiba upload video kham jynjar. Khamtam lei ki funny videos. Hap ai ki jingrwai, hap ai ki sur barkhie, hap ai ban leh umno umno. Bah Dominic, phah subscribe ïa nga ki dus jong phi. Hooid, ki dus jong phi, ki dus jong nga kin subscribe beit ïa phi ruh, Bah Dominic, wat khuslai re. Ma, sa ïa subscribe ine i bah ruh, Bah Dominic Bhoi jong ngi. Ba kham smart bha ban shna YouTube. Oh, kham smart bha ban upload videos nga mut ong. Dei ba shong ba sah na Bhoi. Tangba i trei ktah shane shapoh Shillong. Te, Bah Dominic, ada bam. Nga i ki paralok parajor kiba bun bha ba wan peit ïa nga. Peit ka dur nga sa i skhmaw skhmaw ha mynta, sa nga tension te bro naduh mynnin da miet. Naduh ba nga la upload ïa katu ka video, ngam ïohsngew ka sur hadien, no, shi hajan, la jan shi kynta tharai. Hadien 40 minit ne man. Ka lip la ka lip, ka jah la ka jah, ki sur, ki sound baroh khoit. Nga tension kham nang ïoh thiah. Nga wad nga peit naei hap leh, naei hap mo hap ïoh, hap pynmih sur biang, ngam long haduh ban da delete biang syndon, hynrei lehnoh ei pat nga la babe mynta. Namar mynta ka dei ba hap leh kumta hapoh setting. Ba ka sur ka jah hi lade hap jied hi ki nongpeit ki viewers. Shu buh. Namar nga leh beit da ka phone em, ngam don laptop, ngam don ei ei. Te kham jynjar ïa nga. Ki briew kiba nang ban pyndonkam laptop, kiba don laptop te biang. Nga te direct beit na ka phone te. Na kata ka daw te phi ruh kiba ju leh na ka phone beit direct. Sa da kynmaw da phi dei ki YouTubers kumno ban upload. Bad ïa ki viewers ruh ki nongpeit ma. Da phim ïohsngew ka sur phim dei ban shu ong, "Oh, ym ïohsngew ka sur." Phi dei ban peit, phi dei ban ñion ha katu ka video, then ñion ha ka setting, na setting pat de sa jied kitu ki language, ki ktien ïa phi kwah ban sngap. Please speak in Hindi. Okay, Nahid Nicholas. Oh, you don't understand Khasi? Khasi समझ में नहीं आ रहा है भाई। हम सोचा आप देख रहे हैं तो समझ रहे हैं खासी भाषा, खासी भाषा नहीं समझता है। आप कहाँ का है भाई? नाहिद, आप कहाँ का है? जब हम बोला तो आप जवाब दो जल्दी जल्दी, तब ना मजा आएगा। हमने आपको ज्वाइन किया है। Thank you, bye. ओ, बिहार से? ओ, बिहार, बिहार, very famous, famous state. Bihar तो भाई इंडिया का जान है, इंडिया का शान है। बिहार बहुत बड़ा है लेकिन थोड़ा गरम है ना, बहुत गरम है भाई बिहार में। आओ कभी कभी घूमने हम लोग का मेघालय में। कभी कभी घूमने आओ हम लोग का मेघालय। Mo. लेकिन सोनम को लेके मत आओ भाई, बहुत दुख का बात है। हाँ, खुद एकला एकला आओ घूमने, खाने और एंजॉय करने mo. Te kumno phi ïa long paralok? Bun ba ïa samthiah lut ne. Melinda Dkhar family vlog. Nga ruh tension hadien nga off na YT studio. Okay, tip sa lashai ngan sa upload biang video biang te tip kan long ne kumno. Kan long beit. Mar shu upload ïa ka video, leit hapoh ha ka setting jong katu ka video hi, ngan batai biang ïa phi, phi dei YouTuber, da dei phi dei YouTuber. Te wait mo. Kan long beit, upload beit mo. Phim dei ban delete. Nga kin ba nga la leit delete ba bha ki biang ba ki ka video em, ki subscriber, ki viewers jong nga ruh ki la peit bha ka videos. Kumne kin. Peit phi la ñion em to, mo shu upload kumtu pang nga. Ñion noh hangne video, leit noh, ñion noh hangne video, leit noh ha ka video la jong hi setting hangne, peit ïa tu da na setting pat de sa select ïa tu ki language ba phi la buh mo. Namar kane ka ïa automatic da ka ïa ai em, ka pynsngap jar beit ki briew. Ki kwah ban jied hi ki briew te. Da ka ktien hi ki kwah sngap. Na kata ka daw. Te da phi kwah ban ïohsngew, leh beit kumta. Kumno hangto phi ïohi? Hei, hei nga ïohi. मेरा मनो हो जाएंगे तो आएंगे। ओके। हाँ, आपका मर्जी भाई, आपका मन नहीं। जब आपका मन होगा, मर्जी होगा, आइए घूमने फिरने। अभी गरम का टाइम में मस्त है, लेकिन आप लोग का उधर गरम है ना, हम लोग का उधर बहुत ठंडा है, मजा है। देखो ना, जैकेट भी साथ में रखा, कब ठंडा लगता है, हम जैकेट लगाया। अभी तो थोड़ा थोड़ा बैठा घर में गरम, ठंडा लगता तो मजा ही मजा है। Kumno hangto phin ïohi, phi ïohi, nga ïohi, kaei ngam ïohi, nga ïohi, nga shai te khmat. Phi leh Bah Dominic la tymmen. Oh, Bandalin Lyngdoh, Bandalin Lyngdoh. Hi, hi, Bandalin. Beyond Boundary 7. Are you जैसी लग रहे हो आप? हाँ, क्या बोला? समझा नहीं। Beyond Boundary 7. अरे योगी जैसा लग, हाँ भाई, योगी जैसा, सही बोला यार। खाली वही एक ठो चीज कमी है मेरा पास, वो लाल वाला कपड़ा है ना, क्या बोलता है? क्या बोल रहा था? वो कपड़ा का नाम क्या है जो योगी लगाता है? बताओ ना यार, जो हंगामा चल गया था, क्या दीपिका ने क्या कर दिया था? बिकिनी लगाई दिया था और हंगामा हो गया था पूरा बॉलीवुड में, इंडिया में। क्या बोलता है इसको? भगवा, भगवा mo। खाली भगवा का कमी है में। Thank you, thank you bhai for comparing with Yogi ji. हाँ, भगवा कलर, या, thank you bro. भगवा कलर यार, वही चाहिए था। ये इसको फेंक देगा, काल से भगवा कलर लगाई देगा। Melinda Dkhar Family Vlogs, hoi sa ïa nga hi, te nga sngewthuh tang ban bun ki viewers kim pat tip. Hoi, kin sa tip hi suki suki, em, phi la leh dubbing, o la leh ïa katu ka auto mode, em. Automatically kan ïohi hi kan ïaid hi, mynta jong nga ka ïaid. La sdang ban ïaid, te ym tip re hadien ngan sa check biang. Oh, balei kren Hindi, hoi kein, don te ki paralok ba wan peit napoh India ruh, ngan leh kumno kein. Hap ïa kren lang bad Hindi ruh. Haba ngi sah hapoh India te, ki bun jait, ki jait bynriew, ki bun jait ka ktien mo ngi hap ïa pyndon lang. Ju dei ban bishni. Kren beit mo. Ban ïa sngewthuh lang ngan phi ruh, phin ïa sngewthuh lang, phin ïa nang lang mo. Ngi dei ban ïa thaiñ lang beit katba nang, katba dam nang ruh, malu mala ngi dei ban ïa pyrshang ban nang ruh ktien nongwei ruh. Da shu sngap jar em, da ngim hikai ka ktien nongwei, lashai lasngi ki nongwei kin wan kin ong ban pynïap ruh ngin ym sngewthuh re. Ngin shu ong beit ha, ha, ngan pynïap noh ïa me mo to. Ngan ot noh ïa me mo to. Na kata ka daw dei pyrshang, dei ban lehraiñ lane ym dei ban sngew. Mo, ym dei ban sngewpoh, ban sngewrit. Best ba ba jei te. Akash. Akash Pyngrope. Khublei, khublei Bah Akash. Kumno phi long? Lalu ko ham le ke aa gaya. Hei, Lalu ka he. Lalu to ong kumno. Jab tak Bihar mein hai Lalu. Kumno shi ong tu dialogue jong Lalu la ong sa. Kya tha bhai Bihar ka Lalu ka, Lalu bhai ka dialogue. Oh, jab tak Bihar mein hai Lalu, tab tak samosa mein hai aalu. Ha, abhi yaad aaya, baap re baap. Kaunsi language bol raha ho aap? हम लोग का, हम जो language बोल रहा है भाई, ये है खासी language, Meghalaya का language है। मेघालय का language, खासी language। जैसा आप बिहारी बोलते हो ना, kaha ba, thik ba no, khoini uni na khala ba, khoini khatam gal ba, thik ba, thik ba। ऐसा ना बिहार का language। मालूम है, थोड़ा थोड़ी भाई बोलना भी चाहिए, जितना मालूम है। Don't mind for ना, ज़्यादा नहीं मालूम, थोड़ा थोड़ा। Beyond Boundary 7. Yeah, nice language. Thank you, thank you, bro. Thank you. Yeah, of course, every language is nice. सब भाषा अच्छा है। Ki ktien baroh hi kaba sngewtynnat da ngi nang ban kren da ngi sngewthuh mo. ते आपको सब बोलना आता है? हाँ, हमको तो बहुत भाषा बोलना आता है। समझता भी हूँ। हम लोग घूमने वाला है all over India. Where are you from, bro? Yeah, I am from Meghalaya, Shillong. I stay in the Shillong. Then what about you, Nikon Tumsu? Nikon Tumsu, what about you, bro? Harry Labu Jason. Thank you, bro. Thank you for your comment. Namaste. Namaste, bhai. Namaste. Namaste. Beyond Borders में तो जम्मू से, जम्मू कश्मीर। Thank you, bro, for joining me from Jammu. Okay, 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 okay. Oh, Jammu से हो, brother. Okay, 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 okay. Thank you, thank you, thank you, bro. Pathiah baje. Em, bro, nga tension naduh mynnin. Khlem ïoh thiah, khlem ïoh dei em namar balei ka thut ka YouTube channel jong nga, da nga upload video kano kano ruh ka jia noh ki sur. Te mynta nga kham ïoh khyndiat, nga kham long. Te ha kajuh ka por ruh nga kwah, nga wan ha kane ka por ban batai ïa ki viewers, ïa ki subscriber, ïa ki paralok parajor jong nga ba da phim ïohsngew ïa ka sur, sa ñion beit ha katu ka video, sa ñion ha katu ka setting. Sa mo shu ñion ïa ka video kan mih katu ka setting, ñion ha ka setting te sa select ha katu ka language, ha katu ka ktien mo ba la thoh hangto. Te phin sa ïohsngew ïa ka sur. Hynrei na ka liang jong nga mynnin ngam tip mo, nga la delete noh ïa ki video kiba nga la upload, nga la lost hura hura. Nga la duh ei ïa ki viewers jong nga. Nga la shu duh ei ïa ki subscriber nalor ba nga dang duna, dang jynjar. Sngew ban ïam teng teng. To ym lei lei ngan ym ïam, mynta nga don ki paralok parajor kiba ai jingkyrshan ïa nga bad met bad mynsiem. Te, thank you so much for your everything. Ma, ngan ym lah ban siew kylliang ki paralok para. Teng teng nga long emotional ba da nga ai, da nga pyrkhat em. Katno ki paralok parajor haba phi comment sngewtynnat sngewtynnat em. Nga ai jingkyrkhu nangne napoh mynsiem jong nga, nga duwai na bynta jong phi baroh ba phi ïa comment bha, phi like, phi ïa share ka videos jong nga mo. Lait na kata ngan ym don ei, ngam lah ei. Ai. आप क्या काम करते हो brother? हम क्या काम करते हो भाई? हम तो वही जो आप लोग जैसा करते हो, हाथ लड़ाता है, पैर लड़ाता है, मुख लड़ाता है, मेहनत करता है भाई रात दिन, बहुत मेहनत करता है हम। सुता भी 2-3 बजे टेंशन से, बहुत टेंशन है भाई दुनिया में, क्या करेगा। और बिना टेंशन में आदमी ही नहीं है। अगर आप जिंदगी में टेंशन नहीं लेगा, no use to become a human being. Harry, best Jai Shri Ram. Khublei Bah Harry. Extreme Suyam. Hi, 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 hi. Bah Rick Marbaniang. Hi, Bah. Hi, kumno phi long, phi shait, phi khlaiñ ne em baroh? ओ यार, जिंदगी मस्त चले होगा, वो देखा जाएगा। हाँ। New viewers, Audrey, Audrey T, new viewers. Thank you, new viewers. Thank you. Hi, Baje. Hi, hi, Rocky. Hi, Baroki. Ngam tip dei kynthei ne shynrang ba sngew ei lada nga ong bah, namar nga kham kloi ban khot bah, nga i ki kyrteng ruh kyrteng shynrang kiba bun. Te da dei ki kynthei ki hynmen ki para ki paralok ma. Ba sngew ei da nga khot kum khot bah ruh ma. Bah KMP. Hello, Bah. Hello, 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 hello. Lah phi niaw. Hey. Kumno? Peit than na jan ruh i pynlong dei. To ngan peit noh na kham jngai. Kham ïa handsome. Nga te ym dei u briew ba handsome, hynrei mo, sa hikai Hindi lang mo Baje, of course. Da phi kwah ban nang Hindi lei ba suk ba, ka ktien Hindi dei ka ktien kaba suk tam hangne hapoh sla pyrthei. Nga tharai. Dang leh ïa u Baje, nga dang leh ïa u, nga dang ïakren bad phi sha, nga dang leh live. Hadien ka jingtension barit shisngi nga la pyrshang da kumne kumtai, ki dang bun ki setting ba hap leh mynta, ka dei ka features thymmai. Hap peit sha ki, ba bun kam ban leh YouTube, ym dei ba suk. Ym dei ba suk ban leh YouTube long mynta kein, mynshuwa te i suk ba mynta la mih da kine ki generation AI em. Ani kaba jynjar ba tak la bat copyright, tak la shah complain. Jynjar ba phi. Nga dei nong support ïa phi Baje. Okay, khublei shibun. Khublei dei ba don pisa kein nga sa long kumne. Nga sa lah ban kiew shaphrang khyndiat. Te nga dang ïai buh ka jingkyrmen, nga dang ïai buh ka jingduwai ha U Blei ba ngan lah shuh shuh ban, ngan lah ban ïaid shaphrang ha ka jingim jong nga. Ka dang sah ka por ka rta jong nga. Mo, nga hap ïa trei shitom, hap ïa leh minot ryngkat ka jingdon ryngkat jong phi, ryngkat ka jingduwai jong phi. Te baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ ne em. Tur shaphrang ba, okay, khublei shibun. Da phi ïa ai mynsiem kumne te nga nang sngewheh, nang sngewïoh, nang sngewkhlaiñ shuh shuh. Rathalas, Shangoi, Shangoi, okay. Okay, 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 okay. Okay, phi ïa kren ktien ïa u, what was language used to use, bro? Ngi mynta don ba wan napoh Bihar, don ba wan napoh Jammu. Okay, okay, okay. From where you are watching, just comment, bro. Your location, your state, your village. Mention here, please, so that may I know from where we are watching in my live stream. Hello. Te sa nang ïa comment shuh shuh, sngewtynnat ban pule ki comment jong phi. Not ha sla pyrthei, especially in our country, people. Okay, okay, okay. What do you mean? Nga la klet ki ba nga kren ki ba phi jubab. Not ha sla pyrthei, especially in our country, people. Ka mut in our country. Ka mut especially in our country, ka mut aïu, phi mut ong kumno. Phi mut ong kumno, especially in our country. Te sha la ïa dep bam, la ïa dep dih bajei shuwa ba ngan thiah, nga la like ïa ka video mo bajei. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi na bynta ka jing like, jing comment jong phi. Bad sa nang ïai thiah suk. Good night, sa phohsniew bha mo. Sa da nang ïoh, nang ïai ïoh shuh shuh ïa ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Nang ïai kiew shaphrang ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi mo. Bye, khublei shibun eh. Bad to U Blei nang ïai ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi na ka por sha ka por ha ka jingim jong phi. And IT Mangar, phi sah shaei bajei? Nga sah hapoh Shillong. Nga heh nga san hapoh Shillong, naduh dang rit. Te nga dei khynnah nongkyndong, nga kha sha nongkyndong. Te nga wan pule shane, nga heh nga san shane naduh ka rta kaba 8 snem nga la wan sah bad ki bahaïing hangne hapoh Shillong ban ïoh ïa ka jingnang jingstad. Hynrei ka la ban palat ka jingduk, nga khlem lah ban pyndep ïa ka jingpule. Hadien ka klas 12 nga hap leit bylla noh. So sad. Ka life story jong nga em naduh dang khynnah kaba eh bha. Bad tad haduh mynta te, haduh ha kine ki sngi nga dang ïa struggle hi, tang ba nga la kham suk pat ban mynshuwa te. Best ka jingkren jong phi ban ïa u Badeng Doctor Dong, hooid ngam ju kwah ban, ngan ong kumno. Don la ki jong la ki jong ki sap mo, ki briew ngim lah ban beiñ iwei iwei. Don la ki jong la ki jong ki sap U Blei uba la ai kyrpang ïa ki man la u briew. Ngim lah ban beiñ ïano ïano ruh mo. Ngan ong kumno. Hooid phi best ïa nga, hynrei don kiwei ki best ïa u, don ba kham best ïa kiwei kumta kein. Mo, ngim lah te ban ïa long kumjuh kumba long kiwei. Ngi don la ka jong la ka jong ka sap, la ka jong la ka jong ka khana. Mynta hi, mynta phi la don ka snem. Ka rta jong nga dei 37. Ngan sa dap 38 ha u October. Sngewkha jong nga dei October 12 tarik. Nga te nga ïathuh hok beit mo, kaei kaei nga ba khuid mynsiem. Te sa kawei ngam ju sngewtynnat, ngam ju kwah ban puri kaei ba phi kylli ïa nga. Nga sngewtynnat ban jubab beit ïa kaei kaba dei kaba hok mo. Ïa kata ka ktien Hindi kein ba phi ong ba donkam. Oh, ha sla pyrthei te nga jubab noh. Ha sla pyrthei especially na ka te hooid ka Hindi te dei hapoh, hangne hapoh ri India hi donkam. Ym da dei ïa shabar. Shabar te nyngkong nyngshap te ngi donkam shuwa ïa ka ktien phareng hi. Da ngi nang ïa ka ktien phareng mo, hangne hapoh sla pyrthei baroh kawei ngi lah ban shang. Hynrei kino kino ki ktien ruh kaba sngewtynnat hi da kaba ka bha hi mo, ka ai jingmut, ka ai jingnang jingstad hi da ngi nang, da ngi sngewthuh. Te ki khun nga don arngut, ki khun jong nga ki la ïa kham heh. Nga la ïoh lok naduh snem 2008. Ha ka rta 20 snem. Nga ïoh lok ruh ha ka jingjynjar jingduk. Ngam ju kwah ban kynmaw ïa ka past. Namar ka past jong nga kaba eh bha, kaba jynjar bha, ba ju ngat mano mano ruh tharai kumba nga la ngat. Hooid, ki don la ka jong la ka jong ki story mo. Tangba Ka story jong nga ka long da nga kynmaw nga sa jaw mat te. Namar kam dei ka story kumba ki ïoh lem kiwei ki khynnah ki ïoh ban lehkai ba. Oh ka, sorry bro. Suk baroh shi ïing ka kyrteng U Jisu. Amen. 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 Praise the Lord. God bless you too, bro. Bless you bun to. Na bynta ka nga khlem ïoh ban pule lut ïa ki comment jong phi baroh khoit. Hynrei nga la pule kiba nga la ïohi. Good night, good night. Good night mo. Thiah suk. Phi te nang bha Assamese ruh em. Nga nang hi. Ïa nga, ju khot ïa nga sir mo. Wat sngew ei mo. Ong beit u bah ïa nga Bah J. Stunat. Namar ngam don ka kyrdan ba phin ïa ong sir. Ïa lehse ki briew nabar kim tip kim dei ki para doh para snam te long nga accept hi. Tang ba phi dei ki para ki men jong nga. Ong beit u Bah J mo. Ym da dei u briew ba ong ban long ngam da don kyrdan haduh katta katta ba ngan shah khot sir ki men ki para jong nga. Shah khot beit nga da Bah J mo. Nimal Gurung. Hello, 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 sir. I am from Nepal. Okay. Thank you. Welcome, welcome in my channel, in my live stream. Thank you for coming and giving a wonderful message. So you are from Nepal. Nepal is very wonderful, beautiful place. It's a heaven of the part of the world. So beautiful place, Nepal. Good night mo bro, ba dei ïa i Bah J. Okay, khublei shibun, thiah suk mo, sa nang ïa suk, sa da phohsniew bha. Ma. La i samthiah ba ïa phi good night. Em, nga pat samthiah re, nga long emotional mynta nem, nga la jynjaw mat. Ym dei re nga pat samthiah, nga thiah miet bha nga pat samthiah re. Ba ki la at kine khmat em mynta. Ba nga la jynjam. Nga u briew em, long lung mynsiem bha. Nga jam nud bha, ngan ong phi. Hooid, ha ka por da don ba pyndom nga dom hi mo. Tang ba ngam ju lah ban ïohi kiba jynjar, ngam ju lah ban peit ïa kiba duk, kiba ïam ha khmat jong nga. Da nga peit ïa ki TV ruh, da nga peit tang ki serial ruh ba susi em nga jaw mat. Nang kumno ki kynthei ba shong lang bad nga em kim ju jaw mat. Nga shisien peit ïa ki serial ki kino kino ki film lane nga ïohi ki briew kiba ïam ha khmat jong nga em nga jaw mat shuwa ma nga ban kiwei. Nga long kumta. Na kata ka daw. Te teng teng da la ïathuh khana em. Ka ktien ka thylliej te mo ka poi ka jabieng shi shi nga kynmaw ïa ka, kumba phi kylli nga jubab te nga kynmaw noh kane ka past jong nga. Ïa ki jingjynjar jong nga hynrei ngi dei hi ban kynmaw ka donkam ban kynmaw. Na i ngi wan, na ka background aïu ngi wan, da ngi riewspah ngi da bit da biang kano kano ruh. Ngim dei pat ban klet ïa ka past, ïa kaba la leit. Ba U Blei u la ai ïa ngi, u la hikai ïa ngi, u la pyntylun ïa ngi. Na kaba eh sha ba jam, sha ba suk. Namar kita baroh ka dei ka jinghikai jong U Blei. Ba u ïaleh ban pyneh, ban pynproh, ban pynkhlaiñ ha ka jingim jong u briew. Um dei ban long kum syiar pham, shu kha beit ha ïing riewspah. Te phim trei phim ktah shu ap beit ïa kiba la don lypa. Te kata te kaba jynjar shu long beit kum syiar pham. Da phim don ka bam hajan mut tang ban wad ban leit bam ruh jynjar. Da phi long kum syiar Khasi pat syiar local em, phin her kat shaba mon phin wad ïa ka bam ka dih ne ne phin ïoh beit. Phin ym duh bam te. Te U Blei ruh ïa ngi kiba duk ki ai jingsneng kumta. Haba ngim don, u ai ka step by step ban kiew kumno, ban trei kumno. Da tyngkhuh ki maw eh, ki maw jam mo. Kumta ka. Sa peit shuwa ïa nga phi ta wat pat thiah re. Hooid nga pat thiah re, ngan ym pat thiah re, da phi ïa don ryngkat kumne te ngan ym pat thiah, ngan ïathuh khana shuwa da phim pat ïa thait. Ngan ïa kren shuwa kane kiei kiei. Da phi kylli jingkylli ngan ïa jubab, phi ruh nang jubab da nga kylli. Phi la nok ne bro em phi. Ka ktien te kaba suk bha ban kylli mo. Namar ka dei hi kumta ka pyrthei mynta mo, da phi ïano ïano ruh mo, ngi kum tharai sniew hi. Mo, ka bam ka dih lei ban nok lei ka la dei beit ka fashion. Mo. Te phi lah ban ong ruh, da phi kylli ruh ym lei lei, ym dei ba nga nok, nga khlem dih re. Nga ïathuh hok ïa phi. Te phi, kumba phi i phi sngew ba i at ki khmat nga tharai. I saw ne. Namar mynta miet ruh nga khlem ïoh thiah bha ba ong attention. Te mynstep nga la ki dang step nga sngewthuh em. Te ka attention ka jabieng ka khmat ruh hooid ka sam thiah ka sat hynrei kam ai lad ka jabieng ba ngan thiah. Namar ba nga la trei shitom nga kwah ban kiew nga kwah ban mo ban leh minot ha ka YouTube. Te kata ka daw kan ka wan jah na kumto da nga upload ka jah ka sur arsien lehsien nga la upload la don ruh ba la tim la comment ïa nga. Hynrei ym lei lei ka dei hi. Namar ki briew ki la peit ki la subscribe ïa nga ban peit ki video jong nga hynrei da click kam paw ka sur ka dur te dom hi briew ym lei lei. Sait long kumta hi phi ba jei ki briew te. Kumta long hooid. Kumta hi mo ka jinglong briew da ma nga ne ma phi sait long kumta hi. Kam dei kaba sniew, ka dei ka jinglong jong ngi hi ngi ju long kumta. Ngi sait kloi bha ban kdew ïa kiwei. Ïa la jong ngi sait klet borabor. Kumta kan. Dang ngi leit mo. Dang ngi ksem. Jong la jong ju sma. Da kiwei tang ba sawa ruh la sma. Dam sma ruh la sma lypa tang ba ïohsngew ba la ksem. Jong la jong da sma kano kano ruh. Dei da phi, sma da phi. Phi shu thok. Kumta. Kumta shu dang mo. Dei nem. Te, skei pat ngin ïa kren. Sait long kumta hi mo, ka dei. Kata lei lei te kongsan hi mo. Shano ki khun phi ba jei. Nga don ki khun, nga don ki lok. Ngam ju kwah pat ban pynpaw ha khmat social media. Ngam ju post lang re, ngam ju kwah te ban involve lang ïa ki family jong nga hapoh social media. Namar phi la tip hi em. Ha kane ka juk kaba mynta te nga ruh la long bun bah ki briew ki thad ki kren. Ai pau judge mo, haba ngi wan leh YouTube teng teng. Hooid, ngim lah biang, ngim long perfect. Man ka por, hooid, don ka por ba ngi kum bakla, kum leh comedy, kum kren bakla mo. Te ki tim ki tla, ki comment khlem da pyrkhat mo. Ki sngewbiang. Ta kan ki briew, don ki briew kiba sarong, kiba sngewstad, ki sngewbiang, ki kdew, ki kynthoh, ki tim, ki tla. Da ki ktien laiphew jait ngi hap sngap. Te nga da involve lang sa i lok ki khun ki family jong nga. Te ma ki ruh kin jah burom lang em. Na kata ka daw ngam ju kwah ban post ki dur ki dar lane ban ïa don bynta lang ha ka rynsan social media ki family jong nga. Hello, PH Dkhar Official Channel. Khublei, khublei paralok. Khublei, kumno phi long? Hello Bajai, first time nga peit live jong phi, sngewtynnat. Phi shai, phi bat dei briew ba sngewthuh sa kyrshan lem channel jong nga ruh mo Bajai. Okay, okay paralok. Nga sa ai. Oh, okay, okay. Official channel mo PH Dkhar, to ngan sa subscribe ïa ka YouTube channel jong phi, ngan sa ïa like, ngan sa ban share te long ngan share hano hi, tang ban shu like ban comment hi namar ngim lah ban share ïa ka YouTube ïa ki mo, phi la sngewthuh hi balei YouTube. Te tang ba ngan like ngan comment ruh ki paralok parajor jong nga ruh kin ïohi, kin ïa wan ban kyrshan lang ïa phi. Ngi dei ban ïa kyrshan ïa para doh para snam. Da mano mano ruh na pdeng ki subscriber jong nga, ki viewers jong nga, da kiba don kiba leh ka YouTube ne Facebook. Nga kloi, nga shait jong baroh hi, jong baroh hi automatically kiba nga tip kein, baroh nga la subscribe lut. Ïa baroh nga shait comment, ïa baroh nga shait like. Ngam ju bishni re. Namar kane ka kam bishni em, ym ai ja re ïa ino ïa ino ruh, ym pynïoh nong re ïa ino ïa ino ruh. Kan sa wanrah tang ka jingsniew suda. Te tang ta kein. Da dei ba lah ban pynduh noh ïa kane ka jingïabishni, te ka pyrthei kata ka la kylla kum ka bneng. Ngi la long beit thik kum shipara kumba ngi ju ïa ong mo. Ngi ki para doh para snam ngi long thik kum shipara, ngi dei ban ïa ïeit kum shipara, hynrei haba nga peit ha ki rynsan social media pat, i syrkhei ha kine ki juk, ha kane ka juk kaba mynta, ha kine ki por kaba mynta, ban pynïap ïa la ki ba ïeit. Ong te ong ba ïeit na bynta u ba ïeit jong nga, na bynta i mynsiem jong nga, nga lah ban ïap, nga lah ban aiti ïa lade. Nga lah ban leh ei. Da ong ban shong ngan shong, da ong da ban ïeng ngan ïeng, hynrei kata dei tang ka ktien jali jaum suda. Haba khadduh da u ba ïeit la jong pynïap ïa la ka ba ïeit la jong. Ani kaba sngewsyrkhei, jingpynïap ruh ym dei ba shu pynïap kumne kumtai. Ani da ong ba shu pynïap da ai noh da ka bih ne shu phasi ruh hoi. Ani da ka ot ïa ka pdot jong ka briew. Da pynïap satar, da pynïap kordit ani. Ta kein ba ong shi ka jinglong kumba ong ki men hyndai hynthai, ki men barim, ki tymmen barim mo. Ki mei ïeit pa ïeit jong ngi, ka kum ka jaitbynriew Khasi jong ngi te kiba tip kur tip kha, kiba tip Blei, ka tip akor burom don phi hangne hapoh sla pyrthei. Peit ki bar jylla kiba ïa shong kha shong man, ki ïa shong sang mo. Tang ba suki suki nga peit ha kane ka jylla jong ngi la sdang ban pur phi na ka por sha ka por. Te haba ngi peit, hooid mynshuwa ka duna mo, ka duna shisha, hooid lehse don ki briew ki ong hana, ka dei ka pyrthei, ym dei te pyrthei social media, pyrthei technology mynshuwa. Hynrei ki briew kiba da dei makna ruh em, dam dei makna ruh pyrthei social media mynshuwa em, ka hok bha phi. Ka hok shisha. Phi da tang 100 tyngka ha ïew ym lah kit ym lah bah re. Pyrthei mynta peit seh ka jingjynjar ka jingkordit. Rah 5000 ruh shiphang la lut ym lah ba ïohsngew. Te kat nang wan ka sngi nang kordit, ki briew ruh nang duna ki kamai kajih, ka bam ka dih nang kyrduh. Te ka jingïai bishni, jingïai pihuiñ, ban ïa bam para doh para briew ruh. Ym ïa tieng, ym don jingbabe shuh re. Na kata ka daw leh ban ïai jngai na kiei kiei baroh ki jingsniew. Muja mynta saja lashai. Kat pat lah ban ïeng da la ki kjat la jong, kat pat don kata ka kyrdan ka pisa hapoh pla em. Jngai shuwa na ki samla, nga shu ong mo, nga shu ai advice kum hynmen ïa phi ki para. Jngai shuwa na ki samla. Samla lei da la don pisa em kan sa wan mareh hi da lade. Namar pyrthei mynta donkam ka pisa, ym dei jingïeit ba bieit. Namar jingïeit kaba hok ha kane ka juk mynta ngi kam da don shuh. Hooid ka don mo na 100, na 99, iwei ar eh tharai ka don. Ym dei ym baroh mo, hynrei bun hi ha kane ka juk mynta em. Juk social media, jingïeit ruh jingïeit long kum jingïeit social media hi. Ym dei kum mynshuwa ba da ïeit thikna, ki da leit pynlut por, ki da leit pynlut samoi, ba leit ïakhynduh, ba leit ai shithi. Oh, da ba jynjar bha. Dang ban ïoh jingïeit kaba shisha ruh ba jynjar bha, bad mynta te kaba suk te. Shu text hapoh Facebook, Insta, shiphang arphang la ïoh phone number. To la ïa ïeit online, da ïap ruh la shu ïap online, la shu bna beit tang hapoh YouTube, ha ki social media, oh, la ïap kata kata la shu pynïap ha u ba ïeit la jong, ha i ba thoiñ la jong. Shu sah kumto, sah kale. Shu sah kale ïa. Na kata ka daw ba dei ban long kiba husiar. Da kwah ka jingim kaba suk, kaba janai kein. Hap long kiba husiar, kiba stad, kiba shemphang. Hap trei shitom. Jingtrei shitom ruh ym dei ba ong trei shitom kum kada, trei shitom da ka jabieng. Mo. Dei ba jai nga la shu bun ïa marwei marwei dei. Nga khlem ïoh pule dei ki comments. Te, ïa comment thar thar noh kein paralok parajor. Nga la bun ïa marwei marwei. Dei ki comments te sngewtynnat. Ka dei katno percent, 1 lak ne 2 lak ne. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew tylli zero, mut 10 lak. Khublei Bah Esther, Esther Synthiang, oi dei kynthei. Esther, sis. Shibnai Suchiang. Hi, hi. Shibnai Suchiang. Kamno phi? Shait phi? Phi shait? Aslem ha, ngam ju poi Jowai shuh re. Mynta da nga shi leit sah shatei. Shi ïakren beit katba poi katba lap mo ban nang ïa ka ktien Pnar shatei, tang ba mynta aslem ba ngam ju leit shuh, la sdang ban klet. Dei ba ïakynduh kumne teng teng da ïa comment te da reply ruh nga try. Kham sngewtynnat ka ktien Pnar. Wow, ba jai phi trim bha mo. Em, da trim, da trim bha ne phi shu biang. Kat ban shu biang phi, ban trim bha shano phi. To, khublei shibun ba phi la ong kumta ruh. Kyrteng phi te smart bha mo, smart. Wow. Nice name, bro. Rithilis Umsong. Pathia se baba. Em phi. Kong kong. Rithilis pathia re. Sa shipang hi katno baje tip ka por. Ka por mynta katno baje. Adi 11:30 ym lah ban ïohsngew dei. Lah ban ïohsngew ka por ba nga ïoh ban kren bad pyrshah, nga ïoh ban bun ïa bun ktien. Sngewtynnat teng teng mo, ïa ïoh ban ïathuh khana lang bad pyrshah ki paralok parajor jong nga. Wow, ba jai phi trim bha mo. Khublei shibun. Pathia se mo baba, nga la pule arsien arsien. Ngan pule ki comments namar balei. Sngewtynnat ba ngan ïoh ban pynpaw ïa ki comment jong phi ba phi la ïathoh shitom mo. Na bynta jong nga. Te, phi sha ruh phi ïa peit miet kumba peit ma nga. Nga mut peit miet tang nga. Sha ruh phi ïa peit miet bha dei. Te phi ïa peit miet na bynta jong nga ne, ban ïathuh khana bad nga ne, phi ïa peit miet beit kumne hi ne man man ka sngi. Te, katno baje phi sha to ïathuh hok noh sha. Ngan kylli sha i na i Rithilis Umsong. Katno baje phi sha ïathiah. Battery dang nga ruh la jan lut. La wan trut ba kham ïoh ban charge bha mynta sngi. Te ini smart ruh katno baje phi sha thiah. Phi sngewtynnat ïa nga, phi best ïa nga, khublei shibun. Te ki poi ki notification thar thar kiba follow ïa nga hapoh Facebook. Hapoh Facebook te kiba bun hi ki paralok parajor ki followers jong nga. Tangba na kiba bun hi pat, kiba bun hi ba kam kai pat. Ha ka Facebook kein. Tangba long ki paralok te paralok hi, hap ong ïa kiba bha ruh, hap ong kiba ïa ki ka, hap ïaroh ïa kiba kam kai ruh, hap ïaroh hi. Namar khlem ki paralok te ngin ym poi sha sha ruh, ngi donkam ïa ki paralok mo. Tangba ngi hap nang ban jied pat. Tangba ngi don Kam hi ki paralok, ïa ki basniew ruh ngi donkam, ïa ki babha ruh ngi donkam, dei ba ngin kyntait ïa ki basniew. Ïa ki basniew ruh ngi dei ban ïa long paralok haba nga bha. Kam don jingmut da shu nga bha tang nga marwei. Haba nga bha nga sngewthuh ba nga ïaid ha ka lynti babha, ïa ki basniew ruh nga dei ban ïaleh katba lah ban pynbha lem ïa ki. Kata ka dei ka jinghikai kaba bha. Da ong o nga bha tang ma nga, ngam long shuh ban ïa dei paralok bad kiba dei kiba sniew. Kata te kam myntoi. Kam myntoi ka jingbha jong phi. Da ïa ki basniew da phi lah ban pynbha dei, mut phi nang kiew shuh shuh kein. Nang bha shuh shuh, nang khlaiñ, nang ïoh shuh shuh, te ka jingkmen, te ka jingsngew khraw, jingsngew ïa jong phi. Manly mo. Humanly mut ong, humanly. Hooid kein Bah Jai, sngewtynnat ba phi ong pynshai ïa ki kynthei dkhar ba ngim sngewthuh. Ka dei ba ong phi. Ngan pynshai kumno ïa ki kynthei dkhar. Oh, kyntien, kyntien. Okay, okay, sorry, sorry, sorry. Ah, kam peit bha. Okay, okay, to. Ngan sa nang ïa leh hi kumta hi, nga leh ban translate, nga mut kine ki sngi ba dang kaban sa wan nga mut leh noh ban shna short film ruh. Ba ïa dei bad ka story jong ka Sonam bad u Raja. Te ngan sa upload, sa ïa peit mo, sa ïa like, sa ïa share, sa ïarap mo. Ngan shna da kaba itynnad hi, ngan shna da ka ktien Khasi, ngan shna da ki briew jong ngi hi, ki para doh para snam la jong hi. Ngan tharai kan itynnad bha. Sa shisien Bah Jai la thiah ïa, ha? La kei, la thlia ïa phi. Kumno phi dang ïai kynduh bad i Bah, u Bah Deng Dohtdong? Ïa la ka kam duna ka kren YouTube. La kam duna ka kren YouTube. Bad Bah Deng te ngam kynduh shuh. Don phone number. Namar da nga kren ha kane ka por ka long kumba nga kynthoh ïa kiwei, nga kdew ïa kiwei. Hooid, ïa kitu ki sngi kiba nga la, nga popular hapoh mo, kham famous hapoh YouTube, hangne hapoh social media, bad hangne hapoh jylla jong ngi ruh kumjuh. Nga popular ruh lyngba jong Bah Deng Dohtdong hi. Kata te balei ngan buhrieh, balei ngan thok. Nga ïohi ba naduh ba u, nga ïohi ki video jong u mynshuwa ngam ju tip bad ngam ithuh hi re ïa u. Te nga ïohi ha ka video ka jingïathuh hok jong nga mo ha kane ka por. Nga ïohi ba u kynthoh kynnoh ïa ki Khristan, kynnoh kynthoh, mat kynnoh kynthoh ïano ïano, hynrei ym ju dei ban kynnoh kynthoh ïa ka niam ka riti dustur jong ki briew te. Te khamtam ba nga long Khristan, te nga sngew ba kynnoh ïa nga, ba kynthoh ïa nga, u tim u tla ïa nga, nga dom kein. Te na kata ka daw nga sa kynroi ïa u Bah Deng Dohtdong, nga sngew shrai, nga sngew dom. Nga ong balei mo ha ka jylla jong ngi da u para doh para snam jong ngi wan tim wan tla, sngew thait em. Te mynta kein hadien u la message ïa nga, u la message ïa nga, u la ïa compromise bad nga. Te nga ruh kumta hi, kum para doh para snam nga la map noh ïa u. So, te hadien u la ai phone number ei lyngba Messenger. Te nga la ïoh phone number, ngi la ïa kren, la ïa sngewtynnat. Te shipor nga ïohi u la jah khlem kren khlem kynthoh shuh re ïa ka niam, ïa ka balang, ïa ki pastor, ïa ki phadar mo. Te hadien kumta nga tharai ki briew ruh ki pynshongshit ïa u. Ta ki don hi mo ki briew kiba kwah ban ai ding, kwah ban pynkulmar. Nga ïohi ha ka video jong Bah Deng Dohtdong, tang shu wan live nga shu peit kai teng teng. Ki ong beit tim sih mong, Bah Deng tim sih mong. Ai beit thar thar mong, tim sih mong. Mut ki kwah ban pynsniew ïa u, ki kwah ban pynngat ïa u, ki kwah ban ñiad ïa u sha riat. Ym kwah ba un bha te. ym kwah ba un poi ha ka lynti kaba bha. Hynrei nga sngewthuh u Bahdeng Dohtdong um dei u briew ba sniew, u dei hi u briew ba tip ba kham nang kham shemphang hi, tang ba long dei ka dei ka jingpynshongshit jong ki briew, long ha ka jinglong jong u briew tlot mo, te ki briew pat de nang pynshit nang pynshongshit shuh shuh kein. Tip mo, tip mo ki balang Khristan, nga ïohi ïa ki comment, don ki supporter jong u ai ding ai ïa u kumtu. Tip mo, te kumta kein dei ki na ki ïoh ruh kum kita ki paralok hi, u sngap ruh ïa kum kita ki paralok hi. Hynrei shong ha u kein ym dei em ban shu mo. Kam bha te ba phin tim phin tla, phi ïoh la jong te, phi ïoh la jong. Da phi tim phi tla ïa ki briew, phi sniew ïa lade, phi jot kai ka shyntur la jong, phi pynjaboh kai ïa lade. Te shipor te nga ïa mai, nga ïa kynroi, nga ïa kumtu mo, nga ïa nia, nga ïa bunia, te hynrei nga khlem tim sih. Namar ngam ju mlien ban tim sih tim sang kumtu. Ngam ju sngewtynnat namar balei nga tip ngam kwah, nga da nga tim sih kan ym poi sha phi, kan poi kylla sha nga. Ngan sniew kylla ma nga, kan jaboh kai ka shyntur jong nga. Te ka myntoi ïa u ngan pynjaboh kai ïa lade. Te kitu kiba ju sngewtynnat ban tim sih ban pynjaboh ïa lade. Te mat ïa leh ngam don por, ngam don hok mo ba ngan ïeng pyrshah, ngan ïa leh pyrshah. Te na kata ka daw naduh mynta te, tad haduh mynta te bad u Bahdeng Dohtdong te ngam ju ïai kren shuh re. Ki number phone nga don ngam ju phone, la slem. Naduh sngi ba u la sdang ban ïa tim biang, la sdang ban ïa kynthoh biang. Hynrei shipor nga la sngewtynnat bha ïa u, nga la kwah ban ïa khynduh. Hynrei ban ïa leh khynduh kyrpang nga pat ju leit tad haduh mynta. Namar balei nga ïohi ba u la sdang biang kitu ki kam jaboh jabain. Hynrei u briew ngam ong u briew ba sniew mo, u bha, tang ba nga tharai dei u don ka jingmut jingpyrkhat khyndiat kaba u long sarong meng ha nga mei te. Um burom te ïano ïano ruh ïa ki hynmen para ba ïing ha sem, ïa ki shisien burom hi ha ïing ha sem la jong em, ïa ki khun kti ki lok kmie ki kpa la jong hi em. Ïa ki briew nabar lei kham eh kham jynjar ba kin burom. Te nga tharai naduh longïing longsem jong u, naduh na tynrai hi u long hi kumtu. Te kan sa poi ka por ïa U Blei un sa ïaleh katba lah ban pynkylla ïa u ban ai ïa ka jingim kaba thymmai. Kata hi ka jingkyrmen jingduwai ngi ïa i buh mo na bynta u Bahdeng Dohtdong. Nga kwah ban ïa long paralok bad ki briew kiba pariah, kiba mo, kiba khuid mynsiem. Hynrei kaba jynjar bha ba phin ïa ïoh paralok ha kum kane ka juk kaba mynta, phin ïoh ki briew kiba khuid mynsiem kein. Phin ïoh bad ki briew kiba ar sap, lai sap, saw sap, san sap. Halas phin ïoh da kumne ruh teng teng, ani ym lah ban tip te. Te daw hap long husiar da lade. Oh, Musihir Ali. Uff. Don Musihir Ali ruh mynta ha kane ka por. Te don iwei paralok. Ngam i dur, ngam i dur. Kyrteng kumno? Oh, One Shame, One Shame. Hi, One Shame. Nga ïohi ki comment jong phi kiba la bun, te nga khlem ïoh ban reply, so sorry. Sorry, bro. Te don ruh ki briew kiba kham sngewtynnat, te sngewtynnat ban reply kiba sngewtynnat, sngewtynnat ban reply kiba bha. Mo, haba phi ïa comment bha sngewtynnat ban reply wut. Te paralok ha kane ka por, kat nang miet, nang ïaid ka por. Las namar ka miet shisien la ïaid, la ïaid shiteng synñia dei. Ka mut ki la sdang ban mih ki ksuid. La sdang ban mih ki, mo, kumba ong ki ksuid njang, ki ksuid ïu, ki ksuid bym don khlieh, ki ksuid bym don kjat. Ki ksuid kiba buaid, ki ksuid kiba dih drugs, ki ksuid kiba bieit kine kitai, kiba thiah nala thiah surok. Te kaba jynjar. Mynta daw tang la dei ka por ba dei ban thiah, shu ban mih kine ki ksuid em. Ba ngi ïa thiah noh. Mo. Namar ka por la dei sien ban thiah jong u briew ngi dei ban thiah. Lait na kata te kin sa wan mih kine ki ksuid. Ki ksuid kiba laiphew jait laiphew rukom. Noh, paralok ka dei ne em. Te la miet, khublei shibun na bynta jong phi baroh kiba la ïa wan ban peit ban sngap ban ai jingkyrshan ïa nga, ïa ka YouTube channel jong nga. Bad khublei shibun eh na bynta ki comment jong baroh ki paralok parajor, phi la ïaleh shitom ban pynkhih ïa la ki shim priah kti jong phi ban thoh bad ban pyndonkam ïa ki jabieng jong phi ban comment na ka bynta jong nga. Te ngam don ei ei, ngam lah ei ei ban siew kylliang. Phi la ïa ai jingkyrshan, la ïa pynshngaiñ ha kane ka por. Te tang kumta hi paralok, sa nang ïai thiah suk, sa nang ïai phohsniew bha, nang ïai sumar bha ïa lade, nang ïai buh ki jingduwai ha U Blei. Khublei shibun, thiah suk phi ruh. Mo man balang, thiah suk phi ruh mo man balang. Te sa nang ïai buh ki jingduwai na bynta jong nga, na bynta jong phi ruh, na bynta ki ïing ki sem jong nga, na bynta ki bahaïing hasem, na bynta ki briew, na bynta ki paradoh parasnam, na bynta kane ka jylla ba ïeit jong ngi mo, na bynta baroh khoit. Mo. Kawei dei nga kwah tang kawei ba mo. Ha kane ka sla pyrthei kat nang ïaid ki por nang wan ki sngi, ka jingjynjar, ki jingsniew, ki nang roi nang kha. Khamtam ha kane ka jylla jong ngi. Mo. Ha ki por mynshuwa por dang rit nga ym da kham ju ïohsngew. Wat u drugs ruh pat ju don. Dukan kiad ruh don, wine store jynjar ba phin ïoh ha kane ka jylla jong ngi kan. Da ong sha ka jylla ba tip briew, ba tip Blei, ba tip kur, ba tip kha. Ka dei sha ka jylla Meghalaya. Mynshuwa ym ju don dukan kiad re hangne hapoh jylla jong ngi. Long wine store ei kein mynta byllai. Man ki lynti, man ki surok, man ba ïaid don lut ki wine store, don lut ka jaka dih kiad, don lut kaei bym ïoh, ïoh lut ki jingsniew. Te sa nang ïai buh ki jingduwai ba kan wan ka jingsuk, kan lait na kine ki jingsniew baroh na bynta ka jaitbynriew bad na bynta kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Mo, paralok. Te sa shisien nga nang ïai bun ïa sah. Te good night. Take care. Love you all mo. Khublei shibun. Mo. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mo, good night. Thiah suk baroh. Thiah suk. Thiah suk. Thiah suk. Good night. Sweet dream.